Ki Nohikai School Ad Hoc, ki Bahapo Kashatri, jongka Federation of All School Teachers Association. Kilapan bena banweng no shwa shipor, ya kejing ki baklemput sengi. Sekretari jongka Fastom, abakren syakinong tok kubor, akasngi tok ding hasilong press club. Ulai tu bawatlah ke sorkar, kampat syam lakot dekran, Henry ke association, kaliyo ki jingkular na kaliang ki officer, jongka tanat kapule putih. Bakin sara, ya kimat jindawa jongki syaka sorkar. Ulai tu bakane kejing sange yaki, kan sedang nadu kasngi nengkong, Kaar tarik jemang, hadu kasngi tok ding, ka Henry tarik jemang, balada ke sorkar, kamla ban AA, hagan kata yau, kinoi kai, kin sapteng biang kejinya ki bakam tang shushu. Kum ban pen kemau hang ni, baka fastom, kalapan bena da kejinya ki baklembu por, bakan tup, kejing boykot iki kelas, ban korek pepar, ban omission menta AA, haki program jong ke sorkar. Ni wan hane menta na kit jong ka CEC, ban ai kejing keren ban pensyai yang ki parano hikai badai ki member jong fastom halo ki kato kane ki pam ki ba ka CEC ka ba lasyong ya ka meeting ba mendin kasngi aku praterik ha ka ba kato kane ki resolutions ki ba ngilai rai ha kane ka meeting te menta kasinga don hani ban keren bat ngakwa ban pensyai ning ko ba isar mebon ibare spokesperson jong ka fastom idon ki program ki ba imla ban pet na kata kadau nga ku secretary nga haban sim ya kane ka jing kit man kasngi bangan keren haka na kaliang jong spokesperson te kabaning ko ka ba kwa ban pensyai ya ki para dekhot ki para nong hikai baro jong ka fastom bangi idan ban persngo syaki ba menen kasngi ngilayo pedang ya kasiti resign jong u presiden u ba Kenneth Shadab ha ka ba ula ai syak office ya kasiti resign jong u ha ka ba ula ongru ba un ailat ya kiwi pat ki member ban shemiti ya kasuki jong presiden te kasisi ka bala syam kerki menen ngila shem ban ngila pedang ya kasiti resignation jong u presiden jungi ba Kenneth Shadab but namar bangidon hapren gajingya ki but bangimdon sibun kapor bangin ya elect ki members thamai lene bangin pen thamai kino kitkam te nakata kadaw ngila penkiw no ya vice president bon simtino ya kasuki jong president but ita i babu dining roy but nado menta kasngi kasisi kala penkiw no ya vice president ba inlong ba simtino ya kasuki jong u president but ya ka shuki jong vice president idang bat hi da uibai pro president namar ngidon arngut ki vice president but ya kata kasuki rabat i Sir Kinstar Momin ibade i dekat jong ka Muksta Nagoro Hills te kabaar ko aban penpau hangni ba halor kajing budin jungi na ki CEC ya kajing trekam jong sorkar halor kimat jing dawa jungi ngilap kato katne ki jing ki answer ki balong positif na ki office ndey na ki minister ndey na ki office but halor kane ka sorkar kala penpau hakila pathai kubor ba ka sorkar ka kerpat ingi ban ya trilang but ka kerpat ingi ba ngin jajai no jiki jungi but halor kata kapang ngi menen na kasi isi ngila rai ba ngi penjun surno dei bang yuweng yagi jingaki indrengin penjun surno menta shitayo take ngin penjun sur but ngi kerpat ikino hikai ro ba kin lek phai no shaki school ki nong hikai ba le ki correction evaluation duty jongki ro ba kin lek phai no shaki center jong embos hati santar baper but kiwe ru ki duty dan ki ba ka sorkar ka ai ya kinong kai kum ki exam duties but kiwe but ya kinero ni ndaka seng ila rai nak sisi ila rai ba ngin ya sim menta shitayo but kaseng ru ndaka rai jong sisi ngila aipor yak sorkar menta shitayo tek bakan pendak ya kijing ya kimat jing dawa jungi but ngiru na ka seng ni don ban pensngo sak sorkar bangi kloy ban ya trilang
ngi kloy berman syakabi jong jing keren bat ngi kloy ba ngin pelai por jadi bangin ya keren sutu jingbut bat ngi kloy ba bangin ya trailang bar kesorkar hakino kino kibenta lada kesorkar ka ayangi ya kimat jing dawa jungi ha ka jing thok bar kata kadai karai jong ka CEC kabakado ka CEC kala shimbe kane karai ba lada kesorkar kamla banle AA hapo shitayo berkata kalau banadu mandi nadu lasinin kom ngil ai por kesorkar hadu sito di kabamur hapo kane shitayo lada kesorkar kamla banle AA mangi kidkhot trong fastom ngin shim dakawe per kesinjam hakaba ka jing yakhi ji kan long kamting susu bari ka bangile menta bat ngin sapai hakata kapor ba kasorkaru lese karena ban sadem ko siulang krup bat ngi ha kade gajing kane gajing jenjar jungi bar kane ka jing dawa jungi bat ya kata ka bangin sa shim ya karai bangin sa launch hakawe pat ka jing yakhi ladak sorkar kam ai jing lada kam sokar kam ai response ngin saya da kata sinjam bat kata kan salong kasinjam kaba ting kaba kala ban long ro history le se ya kasti chungi te nakarpat iki para member ki para dokot namar bangi niyo ya ka positive response na ki office na ki minister namar hado menta ki minister ki pat khot ya karane Chief Minister Education Minister reng issue yo jingtip kato kane naki office bangi follow up bat halor kata ni issue penjensur ban ngi kerpa di kino hikai sobha ban ya trelang namarba ni kwa ban sim da kane ka sinjam ka bamanta bangi ai lahat ya sorkar shitayo bahkan pendak ya ka ba ni dawa hakane ka jing Budin jungi ni kisni Village for Education Department but ngiyo ki file number but hadin kata lada ngi kli yaki syai kalapoi but maki kimla ban yetu ingi syai kapoi number maki ru kumba kabun ba ka benta bagi haban le te maki ru kimtip exactly ka don syai te hakajuru kapor number bagi dang apa hapo planning department ba ngin jawat di file ba po education department te nilai kendur ya DP walang but mai ila ay ka positive response ba chimkia but ila ong bamanta kasi in move no ka file te halo kata ni sim karai ba kan adai ka positive response but ngin nang ni sakmat ngindang yai follow up susu ya ki file but ya kan gajing ai response jong di officer but ngakermen ba kane kan long kapasiso kumbang ili barus kato education minister ulam ba kasorkar dal kanumla ban upgrade yang isa ka deficit system deficit pattern te ngiyo ka response kaju ba yamenta ka sorkar ka ai yang ita ka enhancement but ni pedang ya kata ka rai jong sorkar ka ai ka enhancement ngidak jing sokya kum kino hikai ngidak jing susi da jing sokya ba ki khna school kibun ki som hayeng ki don ruk ba shuya surok ki don bali sa school ki tamyo jing hikai ni tengi kum kino hikai ni ba don ki jing kli ngimla ban su pe ki khna ba ki do no ya ka jing hikai ba ki de ban yo na kata ka daw ngisem de kana karai ba ngimla ban su i khna ngisem de kata karai ba gi day ban le sa school lakum no bangi hape bangi don kata ka jigit kli bangi HP kana aro kata kadai ko we bar ka baar kalong kata ba namar bak sorkar kala ay ngi ba kumba education minister ula kren ba ka jingkhang ka pli tengiru ngi kermen ba kini kisngi kata jingkhang jungu kan pli na kata kadaw ngi penjensur tang menta sitayo